Kasorkar jela kelapan pau ya kajing temu ban Teno ya ka Meghalaya House ka Bathamai ha Vellore Tamil Nadu ban ai jing erap ki pai ba nong let nong wan na ka jela kam tam me tu ki ban let ban Sumar nong pang habakran shakilat pathai khubor ne ka janmir hanong po Menteri Berepet ya Ketenat General Administration Department uba sostinu sotun ulaya thu bakani karai kawan hadin baka Meghalaya House ka barim kamlong shu ban maramot na markala rimpalan Uloong baya ka Meghalaya House Pathamai ente hakaju ka jaka bade ka jinglut ka bakot syaka arpok lurtam ka ba an kan thupru palat san pau tili ki kamera. Ula benrap baka sorkar kadang penkre ya ki jingdan kambaro abat syen kan sa khot tender na ka bentakan ni ka project. Hakaju ka por menteri ula pensyai halor ka jing terwa jong MLA ka North Shillong ba Adelbert Norum ban no senyang san paulak na ka benta ka jing maramot ya ka yeng ka barim. Ula ong baka sorkar kamla pan pediang ya ka teka pisa na mar kalong persya ya ki kendon jong ka Special Urban Works Program ka bakhang ban pendan kam ya ka pisa syabar ka jelah. Shushu laya thu baka sorkar kelapan kreru ban shimwa ya ka wei ka yeng ha Vellore ban pensa shipor ya ki pat ba na Meghalaya katba ka jingte kadang ya chakmat. Lakmi denti baka ni ka project kan shimpor kumba Arsnam AA ban pendap. Barim go molong mana nomor ba ka building kat kum ka nakilang ki engineer kem asyo ka recommendation nam taban repair nama balarim pelan tiglayat bid ka proposal ka batmai harban sesnai ka building ni sothu ya ka concern lane ya ka jing sokia bat ya ka ka mensim jong ka jing sakri jong ki MLA lane ki representative apo ka jela ka jungi ni sothu ya ka jing sokia ka jing khiru hagabide bat kanika Meghalaya House Vellore bat keladon kata ka jing sha ka ba keladon ka jing terwa na kiliang i MLA juga North Shillong i ba Adelbert Nongrum akaba ila bu syaka sarkar ban terwa sanpolak nam taban ai nam taban snai ketika Meghalaya House po Vellore endai hakabide bat ka kanu ka scheme namar ka jing terwa ka jing kalong na ka nakiniki special urban works program hakaba ngidan ki special urban ngidan special rural special urban works program ka habide ba ka guidelines ila sim ka feedback habang ya pan ki segala department concern but habide ba ki guidelines kam sha ki kampedang bat kamdon ka jing bapai ba ki MLA kin aya ka kanu ka scheme na ka MLA scheme sha ki weipat ki weipat ki jela ti ngasutu ka jing sokia ka jungi tengah panpawi ka jing kublai i panggil airu ka reply si ba nakaliang ka department nakaliang ka sokar ti namal bakal ayat apat sakmat hagbede bat ka proposal hagbede bat kini ki jing penbet penbiang nam taban snai kini ka Meghalaya House ka bathamai bat ka guidelines su kam pedang kam sha ai kata tingila ai ka jing pentip sai MLA juga North Shillong ba inumla ban pelut ya kenika SUWP Special Urban Works Program kalau bisa belamang kerpang nam ta ka constituency ke jungi ba in pelut suwait ba din ta kadau ikhamla ban pedang ya kenika jing terwa ke jungi habide ka nika proposal ka bathamai nagaleng ka sarkar kila ka ringkat bat ka building department ka ba layo ban work out plan estimate kan cross kemba arpo kurur akaba kan sala ban penbet pendang na mata kenika jingsna ya kenika building ka batmai kende haju jaka no jaka batmai ka jaka kende hakaju hika jaka bat ya ka hakabide bat ka kiniki yeng ki barim inside dismantle nak nang sesna bat haka ju hika jaka ya kenika building ka batmai ka Meghalaya House kebadan Vellore kebadai kawai naki jakasa ba ajing sumar kiba i nongpang giyo ban sa ha katuka Vellore haka Meghalaya House Vellore ka hadian man ki stakeholders ki babun kilaya raise ya ki queries hawidai bat ka jing kaulong bakala rimplat ketika Meghalaya House Vellore
dan nakiliang ki babun ngelayo menisong bat i Honorable Chief Minister, Deputy Chief Minister, nampa banya penbej hagwede bat kene ka Meghali House Belur namar ba kalong ka ba penmentoy nang taki nongpang bat kita ru ki representatives ki local ki MLA ya naka jela kejungi ki bala mention ki bala penpau hagwede bat ka jinge hagwede bat ka teka Meghali House Port Belur i nakliang i Emily Buram jangka North Shillong iba Edelbert nang ki nakliang ki officers rokum tu ka concern hi kalong ba iron ni kata ki jing suokhia bata nanta hawide ba kanika Meghali House Port Belur ka nakliang ka sarkar hi menta nginum le shu ya ka repairing namar ba kayeng kalarim palat te ila pha da ka proposal hagwede ba ki habide ba ki nang ta ka jing snai ka building ka batmai kaman long ka jimentoy bat ba nginang la susu bunyo bun teli ki kamera kaman long ka jimentoy na kabanta ki nongpang ki belej ban ai banyo sumar hati hapo CMC Belur kabalong ka jingkerku nam ta ki panyong syong jong jala ki belej banyo ban sumar ketika hospital hak baklai olat ban sa hakinika Meghali House hapo Belur. Approximately ki kamera hi kumba kilong kumba hakin pois ki sanpo tam kila include lang ki labalong ki officers anang ta seki ki bonsa ketika plan ke ba ilapa ka pusal hak bakalaya chakmat but ngikerman skamba andala dab ban snai ketika building bat mai ka sanlang ban penmentoy na kabenta ki nongpang ki belej ban sa sumar sa ketika hospital hapo Belur ya ki anda kliang layo ka approval abi hadian ba ka anda kliang ka finance planning clear ka approval te hadian ba giladap ban hadian ba on satenda nopat yamanta kampat don ka proses kadang ya but ya ka katkum ka jingkwa jingtip ka jungpi hagwede bat ki tuki nongpang lane ki nonglet nongwan lane ki tuki nong up ki nongpang ki badan ha ketika jaka bagi sa menta tena kamta jungki kladon ka jingperkhat na kaliang ka department ba ingin sa arrange ka dakoy ka separate ka yeng bangin wai ba maki kinyo ban syong ha ketika yeng ka baka saukar kan penbiang but hadin kumtahi approximate hi kalong ke jingte ke building kamdai ke ba tang si san banai rumnahi ri kan simpor ba arsdem tam hadin ta pat ke ship yang pat syaka building ke batmai ke ba on hadin on dala depan sina